Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba pelemun karmendai henne kasngi habakren bat kinong thok kubor hadin baladep banpej benia yaki kot kisla ulai thu banakalyang jong ulapan yakashap jong kawad uni orang ba uloong balada ki patba ki ibet yu banlong kum UMDC unpej bat undang la banpen scam bat penjana yakariti kedustur badan kamru banchna yaki an ki bathamai banpen scam yakajat benriu hi barok away Shu uloong baga jingmi jong kum ukurtong shimet namar ki patba ki krenya ya kini ki seng san perthei bat kum ukurtong shimet unyo ban kren lat luat klem ka jing e uba kharmendai uloong ba unya khun persha yu MLA bat MDC henrei udan jingkermen ban poisha ka thong namar ki patba ki phai kmat cha menta ba filman ke try kita ki mat ki jura ki ba pipin yakren po district council lada ki pajba jong kamau plang ding yei ki GDP kum u kertong kum u MDC hakne ka kenti ba menda kimat ki jura ki ba ngin yakren lada pajba ki jet yang aku MDC na po arpoi mau plang ding yei konstitusi long ban yele karbala bandang penskam ya kriti kudustur bandang penjanai ki an ke baladon bat ni don kamru ban hapsnai ki an ke batmai ban penskam susu ya kejeng long kerpang jong kejai beriu kasih kejongi margi iba menta bun ki we ki ladang imyo ya ki MDC ki badon kejeng klik ya ka ribet kejai beriu bat kamtam ya ka ne ka jeng long kerpang jong kejai beriu kasih kejongi ladang ki wan ki an ki ba Tom ya ka jai beriu kejongi dan kejeng ma ka kra ya ka jai beriu kasih kejongi bat ba pin mi bani kun kum u kertong simet amna ki wei pat ki political party pi ke jingmi jonga banyak kun kum independent candidate nomor ba ngasngau habang ya konsumsi borok kowe ki pajba ki kren knyum bat ki kren nya ikini ki political party ki ba haladon borok khoj basa kowe kelong ba nganlong u ta unong mi khmat sakri pajba uban kren lai luj uban yo ban kren lai luj ya ki jingdon kam jo ki pajba umsa te hanu ru nomor teng bun sin ngi don ki kap ki ba ki MDC ki mlak ban kren lai luj nomor ba don ki jingwit jingwo lembah ki kendon jong ki political party te wei symbol ba PP pipan symbol uba pan ru ngas ngap ya kesol jong ki babon balang ki babun ki kwa da kawai nomor ba kadong kathan ke jongi ka sadian pelat ka konstitusi mental i labun snem nadu senam kat kendai sepak sanpuan ngeliyo ikat district council i kumbam don no mikmat dan nomor kata-kata ki pajba ki ong balada yo panda kawat bagalong kum kadak jong kijing prat lut iki kijing ki ba konstitusi ki kendu ngi ipat ha po mau plang ding yei constituency pin ha bani kun yo sitting MDC but kum juru yo sitting MLA te hadukan no try kan kita ki ka challenge pi mapin yo ikijing job ka challenge hakabide bakani election kalong ba nomor UMLA ru udai na kamau plang henry heading ye pat UMLA hap sasoyong di UMDC jong kani kamau plang ding ye ulak bat menta la sautem henry habakani ke senam kalong arfoi senam di arfoi senam ki pajba ki labun ki balang ya hi nomor ba kanu kamar sim larim long ki kwa ben pentmayo dah kabide ban meleru ki pagba kim kwa he ban ai ar suki yoju breu nomor ba i kembar da tre tang kam meleru suki pelat te ban tre ke kam MDC kan long ke jingdunong ya ki pagba te ngai don jingkermen bangin posya ka thong na katkum ke sur jong ki babon ki balang